Kahinyau Tribe Youth Council kala aipor hinyau sngi ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bakade benlit khang tala ya ka karkhana Snajri Blatip Kumka Resource Rubber Private Limited kabadan Hakharway Mayor Mausmai Ribhoi District halor ka jingkano baklapan Kenya ka ain trading license ke HYC kalabu ya ka jingdawa ha ka jingkando yo executive member ka KHADC bakmi ya ka tanat trade ba jigur mirthong hingga ka sngi palai la ba kado hingga ka karkhana Resources Rubber Private Limited Pergi karkhana jong Joginder Pal Kapoor kabalit khang tala dang hakini kikinet singi balet daga seng HYC Ribhoi District. Kani ka jing khang tala kala mi hadin ka jing kano bakani ka karkhana kala trikam klem de pintamai shu ya ka trading license jong ka KHADC la bon banai badru halor ka jing kano jong we ubre bakam trai jaka mo utra jong kani ka karkhana u klem sil setia ya ka baiwa jaka naru bos dang seng ya ka karkhana house nem ahja ar Kajing khang tala kala jiaru namar kajing pun jong utrai kani ka karkhana bansai ki kot kisla balapan da ka HYC Ribhoi ka bahir khanrai ki kot kisla jong ka karkhana uni utrai ula kentai bansai ki kot kisla bakan tho baka seng HYC kamnan bor setia bande kani ka kam klem yo bor na ka sarkar penbor ya ka desa council ya ka trade department baka dei banlek khang tala no daga desa council ya kani ka jaka ba ngilakran do da ka basai bala da desa council kamla ban penteri kam ya kibor kat kum bala pun kubor ki kam don jingmut bangindon ya kani ki CDC hang ni hapo nong bak shelong kam don jingmut bangindon ya desa council ka ba omla ban penteri kam tang ya ki an ki ba makahi kala tha tena kaliang tu yam trade ula kubur ba ka desa council kan sale ke badon kam ula panpor yang ni nangi ban aipor ya desa council ban study ki kot kisla namar kumboloong ba ka don ga jerwat abai dei ba jinglong try ya kani ka jaka But halor kata kanong rim ka council kam simla renew ka trading license. Rengi ngi kren dak basangi ong bangim tek manu belong try, ne manu belong try kini jaka. Ka concern ka jongi ka dai be ba uniu briu uniu dukhar uptrikam hang ni ka jela ka jongi hapo uput usam jong Khasi Hills Autonomous Council claim ka trading license. Balada pitrikam claim ka trading license ka umut baka council ka ban sis ka ban khang tala ya kani ka jaka trikam. Tingi hadin ka jingi kren nakaliang jong trade ulapan po ringi sitayo ba un study ba ka legal department kan pet ya kita ikut kislaban hadin kata kinsa pentip yang ika ka baki kita benda but nakaliang jong seng ngila keren na ka basay kung mangiong mene baka jaka bangin let ban khang tala sa sisin pat ya ka factory kan bahar yang ngi bangin wan ban khang tala ya ka desa council ba umdon kam ban bu officer umdon kam ban bu department hang ni namar kam don jingmut kung mga OIP ban don desa council labatang ki an ki ba pisna pimla ban petrikam kata kari gajing keren kabangilai keren hapeng jongi bat trade haringkat bat ki officer tingin pet ya kata kasitayo kaban nakaliang jongki gi ong ban pet ya ki kot kisla hadin kata nakaliang jo kasengin sa shim karai ke kabangidai ban le abai de penikam jo kading factory la ni yung ni ubrio ubar jela ubat trikam kani hak hopo uput usam jo kadis council claim ki kot kisla go yang kata claim ka trading license nang ni na po dis council